Hai perlok, larangan itu ipi, syap Hungary India, syamjing kiwe ban hertma yekari India, hato balai ki syamjing kiwe kiri ban yele tma yekari India. Kamlong kajing bagari India kadon ye kita kitiar tma lene kitiar riset Henry namar kajing long kamai mariang lene kajing long ka nature. Kadon ye kari siap, kadon ye kilum ki bajrong ki bahe, bat ka khlau ku barben, bat ka duriau. Kari India kala yo ye kajingida habarok kisau dong sokun tangini sengapu ye kene tangini pej sha sabni jong kari India kadon ye kari siap kata kalong kathar deset bat latap reben haki penta jong kari Rajasthan house nam khandai spa nya bwe haka portma kisipai jong kari Pakistan ki prashang ban cross lene late langpa kane kathar deset lene kata kari siap Henry Kimla wat lada kiwe kila ban management yait lang ba kane ka thar deset ki habban mat ye ki jing ya utaulum ba karteng u awra hills uneru u yadai kari India tangin ye pej shaka not pat jongka India hanot pat jongka India layada daulum Himalayas ulum bajrong tam haka prathe lada ki kwa banrung kum ga Jammu Kashmir ne ki Sikkim ki habban kiu ye ki nikilum ki bahe ki bajrong kane ka pensyam jing ye ki sipai bat pentlot ye ki sipai. So what about the Northeast? Ka India ka don ki group state kita ki khot ki ba ki long ki seven sister ya kine ki jaka latap lagi khlau ki barben bat ki lum ki bajrong ha ka thma baar ki Japanese ki sipai ki prashang banrung langpa kari Myanmar da ka ba penut kam ye kane glanti Henry ka khlau ka barben bat ki lum ki bajrong ka pensenge no ye ki. So ka pat lada ki we kiri ki kwa ban atak ye ki India langba ka duriau kalong ka jing sasau ka India ka don ye ka ditu don artli kilom ki bajrong kum ka Western Ghat shajan ka Arabian Sea bat ka Eastern Ghat shajan duriau ka Bay of Bengal kine ki jaka kitab daw slab bat kal air ka baju pat ka khlau ka barben kamsuk ba ki sipai ki we kin hiar shakane ka jaka Henry Watcled ki sipai duriau jong kari India ka don kumba Chispa life healthly ki worship kan thop ki submarine bat ki aircraft carrier bat ki long ki sipai duriau ki bakhlan tam aka parthe ki we kiri ki tolor ha geography bat ki India ka long way ka bakhlan tam aka geography kamai mariang kala ai ya ka India da ka bi tanap ha ka ta ka jaka tane ka ta ka geography bat ulum bat ki khlau bat ka duriau ka ba itnat shisha bat ka chingita